ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment la play ye ki booking but ya ki jingtip bakhambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai Kikin hun ba per jong ka them rib hoy ha ka janmi jong ka arpunyo torik unai wing ara ja arpulai kilap diang burom kirang ba ki thaya khun kti jong ka ni ka jilla meghalaya kble shimbinta ha ka Asian Arm Wrestling Championship kabla long ha kari Uzbekistan adu ka khatnyo torik ha do ka arpusan torik unai wing ara ja arpulai kini ka kin hun ni khun kti ni ka ni ka jilla meghalaya kabla mi khmat ekari India kalayo khor lightly kita kamarong bat arngot kilaya poi ka kerdan ka basan bat ka bahnyo Kilai tili kita kema kidai kiblayo khor da usinibi singli na Ribhoi district ka Airi kemen lang Shabong na 3rd mile opo Shillong bat ka Wanda Lin Sim Yong na kashnong Siap Shillong kat bau Alan Sun Marbanyang na Pokset nong Thamai ulapoi haka kerdan ka bahnyo bat Ukishore Chetri na Lapalang ulapoi haka kerdan ka basan Rila sumari ni na do abalek adu awan hai kamtam e lada klem punya jong te kajing job kanuman kete te ai kuble I senebi Wanda bai ai bai ispenyo bujur bujur jatri ru Wanda da ngai le ngale kai ngaro di player hi bujur ngadi coach ale kai ngai ko coach ka thong tabangan sim kia do ngan sim kanan dien bangan bangai scam ba sistem buat sawan kan pasang kan ai the best ta jangaru ka kamtam ru ikini ru ngakit bok kit ru ba mentau usnem bio bronze next year video ka thong ba video ka target ba next year ngadi banyo yu tau goal te ngam la sim tengi ngam la jer tengi pibaro gi sing walang ni ngaso ai kuble ya pibaro bedon ni ba bila ya kerjaan ngi nadu nang hoti kata mik pa jeng I senebi la don kalban ngi ngai kuble ya ki hai haram la apo bernihat ki jerbat manu ki na jerbat hito ini ki so ba kunju ya pibaro pangatai ngam dane circle rengkat bat kajing don lang ka RBF na po umdan circle ngi ai kajing kublay ya kinong shibanta ke balawan ra ya kanam ka burom ka ba phila job ya bronze medal habide bat ka amrsling ka lalong hapo nongba jong ka Uzbekistan bat ngingai bani kermen skam bakane kade ka senjam ka bani kong nang manta ka jong thi ba phion ra ya kanam ka burom haka district bat haka jelahi bro kowe idon hangne ya kilangut kinong shibanta ngan pule ka kartang jungki ngidon hangne ya is senebi singkri ibade na po lumding umdan ibade na ka Ribhoi district ka jungi ngidon ya I Ari kemenlang Shabong ngidon ru ya I Wandalin Simyong ide ki thei samla ki balara ya ka nam ka burom ya ka district bat ya ka jelahi borok kawe ye ai ka jing khuble ket bok ket rang ye phi ba phidang la ban le bha mantasen phi yo bronze le singin hup ba phin yo gol mo dia say lang ba kajing tristom bat lang ba kajing don lang jong ki coach ngai khuble ki coach arngut ki badar kat lang ha ka kapor dia lang ba kajing train ka jong phi ha ka ba kine ki the samla jong ka jalla ka jongi kila la ban ra ya kan nam bat ka burom ya ka jalla hi bro kowe ngidap da kajing keman ka ba kraw kum ki tri district khamtam na banta is senebi ibala ra ya kan nam ka burom ya ka district ningai paling kermen skam ba kidang tristom sisu iki kam ki jam ki jong phi khamtam ya bedi ba ka spot ka jong phi ba pidang la banra ya kanam ka burom ngai khublei ru ya baro ki seng ki baladon pentalang hakade kapor kram da jar kerteng ngai khublei ya baro ba to ai ba kajing ai mensim ka jong phi kan ai mensim ru ya ki kun samla ki jingi ba kidang kiu shaprang ngingai ben kramen skam ba phide ki klur jong ka district phide ki klur jong ka jela ka jingi phidang sei shu ki sap ki phong ki jong phi ba pinwanra ya kanam ka jing job kabalashan sini kena bangin la banlong kita ki kun samla ben ai kanuk sai ki para samla gajungi ba habadon kalat habadon kata len kasap ka phong ba pindum de ban buri andre ban sei shakmat ban sei madan banlong ban ra kita ki klur yo kari ban ra ikanam ka brom ha ka jalla ba ha ka district e borok kowe sektor sukli ba bi submen namar kane ka tamar kane kapur ka pengiyo hangne lang ba e senebi sengkli balayo yang kena kena program kan begini ki webat ki ba nak kena ka jela ka jongi mata ri ba ka jai penriu ka jongi ngisau sorong nam ta ka jongi mata to ngi ai ka jingkit bok ki ruyang bat kumjur ka jingkir khu ka ro kinang san kinang roi ba kinang kiu chapang hage de bagi le kai
bat kini yo ya kejingkoi kejingkia bat ubli unang lor kat lembat ki silter kisti kejing joki kublai sibun batkum kadak nak liang kesengkur ngidon ban ai ya senebi te di sembla putse nam ta kui pat te ai nam ta ka senebi kum kadak jom ka jing ai masih mi bilang la yak benang di sembla Ayun to macam. Tuloy sibon. Kanya Kristo man. Ni Wanda ini John. Jaga MMA ini apa? Kita san mo do? Pasan. Kon. Apa sih lo? Hirbiya niya. Ini wala kaya. Iyo. Top 5 na. Top 5 ini.